Na rympei ïa u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Te dang haduh mynta ngan ong ïa phi ki la rangbah ruh mo. Nga pyni khnang kumto mo. Nga pyni khnang ba nga dih. Te ki ong ki wan ïakynduh ïa nga. Em, phi la dih kiad phim dei ban pyni kumto. Ong phi ruh phi dih pat em. Te lada phi dih tuh, dih rieh, te ka mut long. Te da leh haba paw ba shai te ym long re. Tang ba kine ki wine store ki jyllei kane kane em. Ki da kem haba die khutia, ki longkmie jong ngi ki die khutia, ki die kiad. Tuh kumto mo, hari hari. Ka mut ym long re, long be-aiñ. Leit theh, kine ki shong longkmie ki theh ïa kito ki kiad, ka mut hanala ïa ki pynjot ïa kito kiba kamai barit baria. Jaka ba kin hikai shuwa ba kin pynjot ïa kato ka jingleh jingkam jong ka. Te ka mut ki la dei ban pynseng shuwa ka nongrim ïa ka ba kan trei da kawei kawei ka kam. Hynrei kane ka jinglong jong ka jaitbynriew jong ngi pat ni teng teng long lada ngi kren ruh ki mong. Bad ka jingleh pat ka long ban pynjot ïa ki barit ni ka kloi bha. Te ïa ki baheh pat ki wine store ei ym lah leh ei re. Ani na kata kata ngan ong ïa phi ka jingsngew hok, ka jingsngew kwah bha bad kam lah pat ban pynbha. Namar balei ba thylli jabieng ban pynjot ïa ki barit, ban pynjot ïa kito kiba die ïa pyrsi ïa kumne dukan barit baria em. Ki leh hi da ki riew paidbah, ki sngew hok. Hynrei ïa ki wine store ki baheh pat ym lah ban pynduh. Te kine ki pulit ruh shipor ki la pyntreikam mo ïa kato ba dih sikret ha lynti syngkien. Te nga lap ka jingbitar nga ong te leh haduh pat, haduh katta katta mo. Nga ong khie leit khang shuwa kito ki company dih sikret ïa. Ngi ruh ngin ym dih sikret shuh. Khie leit khang shuwa kito ki wine store, ngi ruh ngin ym dih kiad shuh. Hynrei haba ïa kito phim lah ban khang, phi pyndik man ïa nga uba dih. He? Te na kata ka daw ka mut ka long ruh kumjuh ïa kito ki dukan barit baria ki leh ban ñion. I kata ruh ki sngew hok hane, i jri jaitbynriew na, u na kumta ka jingbha ei. Ari nga pyrkhat phi leit pynjot pat ïa ki barit baria. Lada phi tough haduh katta, lada phi sngew hok haduh katta, lada phi kwah shisha ïa ka jingbha, te balei phim thoh beit da ka complaint, ïakhun beit hapoh High Court ne Supreme Court, pynduh jait noh ïa kine ki company sikret, pynduh jait noh ïa kine ki wine store, ki dukan heh. Hato kam dei kata ka jingkren jong nga? Hato kam dei kaba nga bakla ne nga kren ïa kaba dei? Hato pyrshang ban pyrkhat. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa u barit hi kam don lad, kam don lynti, namar dei ki briew jong ngi hi kiba pynjot ïa ki briew jong ngi ki barit baria. Ka mut kane ka pynlong ba tang ki baheh ki dei ban im ha kane ka jylla. Hynrei ki barit baria kim don hok ban im ha kane ka jylla. Balei ngi ngim don hok ha la ka jylla lajong? Balei ngi ki barit ngim lah ban kren ei ei? Balei ngi ki barit ngim lah ban pynpaw ei ei? Hato ngim don hok? Teng teng da shong dorbar ruh ka mut long kheiñ beit tang kito ki baheh ki lah ban kren. Ari ki riew paidbah ki barit baria da kren. Ari bun sien hi para riew paidbah hi ïa ki beit. Haba um shai te ka mut hap ban pynshai. Haba um tip te u hap ban kylli. Te haba phi kiba tip te phi hap ban pynshai. Te nga nga don ka hok ba ngan tip. Te balei pat de teng teng haba ngi thaw wat ki aiñ hapoh District Council ruh ngan ong ïa phi. Ïeit riti ïeit jaitbynriew, ïeit riti ïeit jaitbynriew, ïeit ktien lajong, ïeit riti dustur. Tang ba da thoh, da thoh da ktien phareng. Te kita ki aiñ namar ka District Council, ka Sixth Schedule, ka long kumta, ka long kumta. Na ngi pat de ki riew paidbah baroh khoit ym tip re kata ka aiñ hapoh District Council ka aiñ kaba kumno. Namar balei la thoh beit da ka ktien phareng. Te lada phi ïeit riti dustur, te lada phi ïeit ktien lajong, te balei phi dei phim thoh da ktien lajong? Lada ngi baroh khoit ngi tip, ngi ruh ngin burom ïa kata ka aiñ, wat ïa ki aiñ shnong aiñ thaw ngi, shisien ba la rai ka mut ngim ju pynkheiñ re. Te kaei kata ka aiñ pat de kaba la thaw da kita kiba heh ba haiñ, kita kiba stad, naba ki ong ïa lade ngi ba stad. Te balei pat de kata ka jinglong nongïalam de kita ki MLA, kita ki MDC ka long beit ba ngi ngi shu long tang nongjied bad ynda ki la jop kin leh ha la ka jong ka mon. Na kata ka daw ka pynpyrkhat ïa nga barabor ba ban don shisha ha kano kano ka party, ban don ha kano kano ka seng, ban don ha kano kano ka niam ka balang, ka mut kam don jingmut. Ka bha ai ba ngan long beit kum briew paidbah kan kham bha ïa nga. Te na kata ka daw ka mut wat lada bun sien ki kren har har rukom, hynrei ngam shym la khuslai de. Ngam shym la sngewsih de. Ngam shym la mong de kata ka jingkren. Hynrei ngan ïai kren namar balei, khnang ba ki paidbah hi jong ka jylla baroh kawei kin da sngewthuh shai ïa kiei kiei baroh khoit ïa ka nongrim kaba ngi ngi dei ban don. Lada kam mynta kaba ngi ngi don mynta ngim lah ban pynskhem, te sa katno tylli ki snem ba ngi pat de ngin ai ïa ka lawei ki ban dang wan. Te na kata ka daw ka pynpyrkhat ïa nga ba kane ka sorkar khleh khawlang hi barabor kan ym lah ruh ban pyni ka jingshai lano lano ruh. Ym lah ruh ban pyni jingshai namar balei, dei ma ngi hi ngim jied ïa kawei ka party kaba ngi ngim ïoh ïa kita ki briew kiba biang. Namar ba la ai tiket kat ïa uba don spah. Hynrei ka dei ka sien ba nyngkong ba dei tang ka party VPP hi kaba la ai tiket ruh nga tharai la jied beit ïa ki briew kiba la ibit. Bad la jied ruh la ai tiket ïa kita ki briew ruh khlem da thied tyngka. Bad uta uba jop ruh ïa ka tiket ruh ne. Uba jop ruh ïa kata ka election ruh u dei beit uba khlem tyngka. U jop da ka hok. Te dei na kane ka daw kaba pynpyrkhat ïa nga ngan ong ïa phi ba ngi hi kum ka jaitbynriew lada ngi ngi long trai ngi long kynrad ha la ka jong ka khyndew ka shyiap, ngi dei ban jied beit tang kawei ka party. Bad haduh ba ngin da ïoh ban synshar hi ïa la ka jong ka jylla khlem da don bad kano kano ka party ban khleh khawlang em. Tang kata hi phin sa ïohi shai bha ba pleng ka jaitbynriew jong ngi ka kham shai ban ïa kiwei kiwei pat ki jaitbynriew ka pyrthei.